ningkong ipan pau ke jing sngongu yu blay ba ula perla yang bangi dan rangkat pat pi ha gani ka step bangi yo pan sam ya ka khubor jing jing pen embe ling ba ka tin ka bakut ke jong blay de ngai khublay ru ya pi baro ki parolok ki baju kersan ki baju snap bat sha skor ya ki khubor ke jong blay ling ba gani ka good news tv de ka jing dwai ka jonga ka long bo blay oni dan rangkat bat pi bat kum juru bon kerku ya pi bat ka yeng ka sem ka jong pi baro ka we de ka khubor ya ka banga kwa bangi ne kren bat ya perkat bat ya pusan lang ha kani ka step ka bamata ka long kum nu ngin pen khu ya la ka lenti ha ka jing im ka jongi ka baman la ka sngi kum nu ngin pen khu ya la ka lenti ha ka jing im ka jongi ka baman la ka sngi habangi phai shagani ka jing im ka bangi ngi im ha kini ki sngi ka bamenta ngimla ban len bangi don shibun ki jing ki jing yale ki balong ru ki ding pangkiang bat kini bun sin ki penlong ya ka jing im ka jongi ban kejap no ya kata ka jingit kristan ka jongi bat kum ki kristan ka jing yale ka jongi ka long ban kum no ban pen khuj ya kata ka jing ya lenti ka jongi ha kani ka perthai de ha kani ka step nganget babun na pring jongi idon ya kata ka jingit ka baskem bah kani ka step ka bamanta ka habangin sedang ya ka jingya lenti ka jongi ka long bet bangin im hok ban yat hok bat bangin pen khuj ya kata ka lenti yat ka jongi te ka jingkali ka bami pat hangi ka long kumno ken ngin pen khuj ya kata ka lenti ka bangi de ban yat kumno ken ngin de ban pen khuj ya ka lenti ka bangi de ban yat ladangi puli na ka ktien ka jong blay na ka sam shispa khat khandai kalon ka khot ka bak khandai ka ong kumne da kumno samla un pen khuj ya la ka lenti da ka bale sumar kat bakum ka ktien jong me da kumno samla un pen khuj ya la ka lenti da ka ba un le sumar kat bakum ka ktien jong me kani ka long ka benta ya ka bangin yo pan ya perkhat pan ya pusan lang ha kani ka step ka bamenta bat habangi pej bat puson ya kani ka dekhot na kani ka ktien ko jong blay kawan ha ka dur jong ka jingkeli ka baong da kumno usamla un pen khuj ya la ka lenti bat kan khndiat ka khampen suk yangi bangin yo ya ka jubab jong kata namar ha ka tu hi ka dekhot la ai ru ya ka jubab kata ka long da ka bale sumar kat ba kum ka ktien jong me ti balengi don kam ban pen khuj kata ka long ka benta ka baning kong balengi don kam ban pen khuj ya kata ka lenti ka jongi bangi don kam ban pen khuj ya ka lenti ka bangi ngi ya ka long namar bakum ki samla ma kum ki samla kan thai bat sinrang ka kon thop ru nadu ki long kmi ki long kpa bat wat ki hep ki barit ni don bat ni im ha ka ni ka juk jong ka jing ka juk jong ka jing kala ka juk jong ka bangi hapan mat ya ki jing tunjuk ki babun ti ki don ru shibun ha ka bakum ka ni ka por kin wan ki jing hikai ki babakla kini ki jing hikai ki babakla kin wan ru ki jing pen thami ki baharukom bat kini ki rung om tang ha ka jing im ko jong ka bashimet ko jong ubriu henry ki neru ki wan ban rung ha ki ying ki sem ki jongi ha ka shong kha shong man bat kum juru wat ha ka jing sakri ka jongi yo blay ladang ngim musiar bha bat ladang ngim pikir bha yala di kan pelong yangi ba ngin hap no na kata ka jing kentang sya kata ka jing long ka balingkar kum ta ban job ya kini ki jing ni don kam ba kata ka lenti ka bangiyat ka de ban long ka bakhut ka benta ka ba ar pat ka bangin yo ban ya kren ha kani ka por ka long kum no pat ken ngin pen khut ya la ka lenti kum no pat ngin pen khut ya la ka lenti ka juba pa ni ka long na ka tuhi ka khot ka long da ka bale sumar ya ka ktien kat ba kum ka ktien jong me ka bamut kota da ka bangin le sumar kat pakum ka jing hikai na ka ktien ya kani ka ktien ka jong ublay pi ya ka ktien ka jong ublay kanom ka ktien ka jong ublay kanom la ban long kata ka atyar ladang ni susim ya ka ban pule tang ban dep rukom ladang isim ya ka ban pule tang ban dep rukom kani ka ktien ka jong ublay kanom la ban long kata ka atyar ban yarap ya ka jing im ka jongi hani ka sam ka ba shispa khat khandai ka dekhot ka ba chispa san ka ongkum ni ka ktien jong me ka long ka sharak ya ki kijat jonga bat ka jingshai ha ka linti jonga kata ka bamut ka ktien ka jong ublay ka dei kata ka ban tebe jingshai ha ka linti yat ka jongi khanang ba ka jing im ka jongi kanum yat palat lani kanum poi sya kata ka linti jong ka jingdum
Tukum ta ka don kam yangi bangin sim ya kan ka ketin ko jong blay ban perkat ban puson ban dapuli ya ka kum kata ka atiar ka bala ban yarap ya ka jing im ka jongi dangi puli ka tu ka Matias kalonong ka ba nyo ka dekot ka ba ar panrio ko ong henrei manu baro ubas ngoi ka ketin ka jonga bad ubam le yaki ngan tarai ya u kum ubriu ubabi kani ka ketin ka jong ublay ka kren yangi hakan ka step ladangi kwa ban penkut ya ta ka lenti ka bangi dei ban ya ka jing im ka jongi sim ya ka ketin ka jong blay puli ya ka puson ya ka da ka bas ngau thu kamlong yangi bangin ong bangin supuli bakadei ka porengi ban puli bible ane kamdei yangi bangin ong bangin puli namarba balapa yangi ban puli henrei kat baha ka jing im ka jing ipat kamdon ai kum tawat ai baka jing puli ngi ketin ka jong blay kan sulong tang kum ka ban supendep rukom wat ai ru bangin sulong tang kitong kinong ngap bat kinong sha skor ya ka ketin ka jong blay henrei imla bat pan pendep kat kum ka jing hikai jongka kum ta perlok bait hakani ka step ka bamenta kani ka khubor hakani ka por ka khot yanga bat ya pilang baro labangi im hakani ka por jong ka jing ka por jong ka jing ele ngakarpat ingi lang baro bangin sim ya ka ketin ko jong blay ban pusan haladi bat ban le ru kat kum ka jing hikai ka jong ka syo bangan penkut ngakwa ban bu ikini ki lightly ka jing keli kata ka jing keli ka baning kong kalong hatu nis ju sim mo ba ka ketin ko jong blay kalong kata ka atiar ka bala ban penkut ya kalenti jongi bangin laj nakin kam ki basniu bat niki jingmut jing perkhat ki basniu hatu ngi simmo baka ketin ko jong blay kalong kata ka atiar ka bala ban penkhuat ya ka lenti jongi bangin laj niki kam ki basniu bat ki jingmut jing perkhat ki basniu ka jingkeli ka baar ka bangin yo ban pusan ha ka step kalong hatu ngi longmo kita ki briu ki basumar khop ya ka ketin ublay halaka do nut hatu ngi longmo kita ki briu ki basumar khop ya ka ketin ko jong ublay halaka do nut bat ka jingkeli ka balai kalong hatu ngi long hatu ni sulong tang kinong puli lani kinong ngap ya ka ketin ublay kalem dabut pat ya ka jing hikai jongka hatu ngi sulong tang kinong puli lani kinong ngap ya ka ketin jong ublay kalem dabut pat ya ka jing hikai jongka tu blin kurku ya ka ni ka step ka pamata tu ai baha bangin sedang ban mi nakala jong ki ying kisem bangin sedang ban trail ki jong ki kam ki jam ha ka ni ka step ka pamata tu yat da kata ka lenti ka ba ublay ukwa bat umon na ka mata ka jing im jong pi bat ka ni ka city upol sinong officers unong ban riu dekat bah nyo ko ong tu simru ya ka jing da kli ka jing im bat ka white lam umen sim ka balong ka ketin ublay ken tu blain kerku na ka banta ka ni ka por ka bakordor tengen ni doai kukpa jungi bah beneng gidap ka jing sngongu ka bakraw nang banta ka ni ka por ka bakordor dapat kumni sajisin barang pelingi kene kalat penginyo banya ngap ban sha skor ya ka ketin ka bakhu ki jong me ni duai ko trai ka jing ya lenti ka jing ikum ki khun be ki jong me ni mat sibun ki jing e ki jing ele ni mat sibun kita ki jing pen thami bat ki jing hikai ki babakla ki bawan na ka jing im ka jongi kom tangi sngo thu bangin nomla ko trai ban job ikini ke baro lada ka lenti ya ka jongi kamlong ka bakhut kom ta tu ya rap yangi bangin la ban pen khut ya ka ni ka lenti ka bangi ngi ya ka jing im ka jingi ka bamalakas ni dang ka bangi sim ya kata ka atiar ka balong ka ketin ka jong me ken yarap ingi ko try bangin la ban puli ka tin ka jong me ai ngi ka jing start ka jing sangphang bangin sngo thu ya ka pat kum juru bangin pendon kam ya ka jing im ka jongi ka bamalakas ni ha ka bor ka jong man kan baman kan numla ban yeng persya ya ka jing im ka jongi tu simti ka por barang sa map iki pop kila dengkang baro na mangi duai ha ka kerteng Jesus Christ amen to kublish bun ublain kurku